Kajingatan telah lor kajing temu ban Penteri kami ya National Education Policy arja arpo hagi college ke jella kabalam mi lingba kajing don ki boong badai ban Penteri kamno bat ki badon pat ki boong ban om pat kerki kala penlong ya wei long pa ban pen sngo ya kajing sngo jong ushimen uniu rang ba ulai thu kerteng ku ba jino karbuki ula pen sngo ban Penteri kamno ya katai ka policy na ka benta kajing mentoy ki khon samla ka jella Tementa mudur pila shi benai ni la shi admission ki khun jongi baki haki college prepare BSc become BE tementa shi benai pura kim padon kanu ka proper class baki niyo ki khun jongi na ka daw ba MCTA fight with BC nihu te dia fight kata tementa pada ke jing e kalong ba shanu kalawe ki khun jongi mentangin tip syu ngenya da ko old system ne but ne da ka NEP te mentagi kunjungi ki long confuse namal bahaka old system dan tang 3 papers kal bahaka NEP dan 6 paper ka NEP ka along vast ya ki kena ka knowledge ki bun ki skill bakin puli yang tu ki bun ki iban yo te mentagi kunjungi kim syai kim sngok thu ka kelas ba pakar kim yo kila syu hakajing ya phai ke MCTA bat kanihu tengah kuat hang ni ru kum uparan sengak keren na bentaki khun ki kiti kalau wei ba puna jing khun ki jongi ngakwa ba ki MCTA Kenya penbek maldono ekani bakani ki NEP country kam no shen hak state ke jongi modul pi hak state ba bun jong kari India kila ada pendem kam ya kani ki NEP te menta kila puli ki wei state la puli kat bangi pat hang ni dan kuat si kuat ka old system ni sadin si sadin one ka adhar card ru ngapan exemption na government one ka ipik ru ngapan exemption na government one ka kani ka euro ngapan exemption na government te shano ka lawe ki khun jongi but shano ka state jongi ki samla jongi hajing shangi di ban encourage ki samla ki khun samla ki bapuli ba ken yo ka kata knowledge ka bayar kau kat kum balabu dekat NEP balap penkret dekat start mo na bentakan ni ke NEP tementangin ya ka jingtip jing yu ka bag lingkot ngi kwa ki kun mentip balingkot te syai ki kun jungi kin poi ke utilong pa ubadeiru urang ba snong jong maulendap ulaong bak sarkar jilla ka deban tuklar ban pen urlong ya ka NEP arja arpho namar hadu menta ki kun samla puli ki song kelas hapdeng ka jing bomtip la ka jing sha hikai kandai ka barem ni ka bathamai te kum ukpa ukumi parents jong ki kana school kibang hami galia tengah kuat ba ngakentu ya ki stakeholders but the government ru kam dei ban shong klik ti halor kani ki issue kang kuat ba government kan permi baik ka order once order ya baro ki colleges ban pendem kam baik no ya ka NEP khanang bagi khun jongi kin yo jing mentoi namar ba pi ke jing mentoi kalong ha baki ka hakani ka NEP ki dan sibun ki khna jongi kin yo vast knowledge kin yo ban puli bat sibun ki jing tip kin yo tementa kum bakalong menta PE pinyapai apa state ke jongi nadu 2011 dengan bakla belas kasi bapas IS balai paper ka knowledge bagi don kim don deladai leksi hadin jong kani pendem kam ke NEP partly semesters ka knowledge kelabun hadin jong kata leksi gin bun ki kasi jongi kiban long IS ngim kam shu ban wan nabat tekaji ji onong dong no jong ka state te kum parents ngami khmat na ki parents ngakren hakani ka pol kalong ba ngakwa ba ka sarkar kanwan shakhmat bakan ai ka order ba bat ka MCTA ru kam dei ban pensange ya kani kujing penan kam BP ho ya ka NEP ho ngi sungthu ha ka initial state kindon kijing e kiba bon ru kam then kita kijing e hapakan kanu ka change ka process of change ka challenges ka don kita ka challenges nginang ile kan sim ka first semester second semester tekan prepare ka third prepare ka fourth namakani kam dei kan you thing na do 8000 arpho ka government of India kla pen mi tengi menta hadu 8000 arpho la ding dang sadin tengan dang ka benta ki khun samla jong ka rikhasi bat ki garu ru kumju ngaken lang ba kum ki sem MCTA nang ta government wan shakman
kumbala ai order dekani hu ban implement no ya ka NEP na du mentau snem tengah sngo badai ban pendon kam no khnang bagi khun jongi kin yo jing mentoi kan knowledge jongki kan long kabayar tengah kuan khnang hang ni ha ban hawan ha press club mentak sengi ban pena ba bagi wi ki kimir gintip ba ka NEP kalong ka ba kongsan bat ka badon kam ka bantei ya kalawai ka phanai jongki khun ki ti jongi mentala shi banai kumbang lo ong mene kemdan proper class habaro ki colleges hangni haslong te kidan ki district ngamla ban ong kidan ki wiwi college ki district ki blap implement ya ganika NEP te bali mangi hangni padde ngidang hari haslong khamtam ngindang yaksa ngindang ya tainia ngindang ya taipop ye we pe kumbakalong ki hani kumbakalong mene ka MCTA ya taipop bat UBC jong kani hu ni hu ya taipop bat tengah sokwa ngakot ya baro ki state holders ba kin pendon kam no immediately ya kani ki NEP khnang ki khon samla jongi ba ki khon ki ti ki jongi kin yo nong halor kani ki NEP ban pendon kam no ban pentri kam no ban implement no na do mentau snem